baro utrai kajing ai ku Blei iet ipi we baro gi basha skor ga tin ke jong Blei hagni ga step haga kirteng mathiang tam utrai Jesu Christ unong pen em jongi asngo kuman si sin pat bangon lam shapi ya ga tin ke jong Blei ka pan long ka jing bam ya ka man sim jongi bat kan kedolen ti ru ingi we kumnu bangin em bat kumnu ngin long hagni ga step ini pet bat nga bangin pusan bat nga tin ke jong Blei kabenta kabangan keren hagani ka step kalong Pyniasuk ila de bat Blei bat tolong kinong Pyniasuk kiwei ya kani kabenta nga kwa ban keren nomor kalong kabenta ka badan kam hadu kata hagani ka perthai ka bakan riang ka perthai ka badan tang ki jingya shun ka perthai ka badan tang ka jingya khlat paralok te kumta nga kwa ban walam nakatin ke jong Blei bakan long ka jing hikai ngi iwe pi iwe hagane ka khalipmat nan puli nakatin ke jong Blei ka Bible ka ong kumni na ka gospel Matthias ka long ka basan ka khat ka ba khandai ka ong suk ki ba Pyniasuk na ba on khat ki khun Blei hane ka tin ke jong Blei ka ong ladangi long ki no ki ta ki nong Pyniasuk on khot ingi but on itu ingi on tip ingi kum kita ki khun ki jong Blei balai ni pe yang ne namar ka donut jong ka jing Pyniasuk ka de ka donut ka jong Blei ka donut ka jong Blei jongi u Jesu Christ namar ma ui ulawan ban Pyniasuk ya kata ka pop jongi namar ka Bible ka ong ba ka pop ka Pyniaklat ingi na Blei ni la long kita ki nongwei ni la long kita ki bajingai na Blei namar kapop ka bangi ni la le ka donut ka jing Pyniasuk le utau nong Pyniasuk ka pen iru la ne ka pen itu ru ya kata ka jing map kumno bangin map paralok hi ban Pyniasuk ha pedang kata ka ki armam la ngala ban ong ki ba don ka jing yesun la ne ka jing ya khlat paralok la ne ki group lani kita ki chicken hon mo ngala banong te kata ka jing Pyniasuk ka kran ru ban pen ya long shitali hapteng jong ginu ki breu ki ba dan ka jing shun ki ki breu ki badan ka jing ya kaja ban wanra ka jing ya long shitali biang di hang ningan pule shushu na kaktin ka jong Blei na ka shiti ka ba shi kinong korin ka lenong ka basan ka dukhat ka ba khat pra ter ngan puli hadu ka ba pho ka tin ka jong Blei ka ongkum ne ti ki e baro ki long na Blei ubala Pyniasuk no ye ni haladehi da u Jesu Christ ni hang ne ba u Jesu Christ ulong uta ubawan ra ya ka jing Pyniasuk hapdeng jungi bat Blei namar menu ngi la long kita ki nong wei menu ngi la long ki nong shun bat ka pop ka Pyniaklat ingi na Blei andai leng ba u Jesu Christ ba ka snam ka jong u la penlong ngi bangin ngi nom ya khlat chu Blei la pen la kata ka pop ka Pyniaklat ingi la weng no namar Blei da u Jesu Christ bat minta ingin snow tu lada ngi dang long lada pi ki basha skore tin ka jong Blei pidang jingai na Blei pi snow tu ba pidang im ha ka pop pidang kam ban priang u Jesu Christ bat Pyniasuk ila de ba Blei lingba ka snam ka jong Jesu Christ ba u Jesu Christ an pule shu ka tin ka jong Blei ka ong bat ula IT hangi ya ka jing pentrai ya ka jing Pyniasuk anda ha bangila dan ka jing Pyniasuk dan ka jing Yesuk ba Blei ila longi kun ki jong Blei lingba u Jesu Christ kaneken Blei kwa igi bangin long kita kin nong Pyniasuk pat ya kiwei amar ka Bible ka ong bat ba ula IT hangi ya ka jing pentrai ya ka jing Pyniasuk pat ka Bible shu ka ong kumne ka khat ka bakat khandai ka ta ka long ba Blei udang Pyniasuk ya ka perthai haladehi ha u Chris klam de nyo haki ya ka jing palat jongki bat ba ula bukti hangi ya ka ktien ka ne ka jing Pyniasuk i shu hang ne Blei kaktin ka jong Blei ka ong bat ba ula bukti hangi ia ka ne ka jing Pyniasuk ni dan kam bangin long ki nong Pyniasuk
ti haka dukot ka ba arpo pat kaktin ka jong Blei ka ong na markata ni long kinong kitins im nagabanta ukres la kumbau Blei lo kerpat ya pi dangi idua hirhe nagabanta ukres to long pi ya kibala Pyniasuk pa Blei hang ni semua susu baktin ka jong Blei la da ngimpat dan ka jing Pyniasuk pa Blei la da ngimpat kala ka ba mut ngimpat yang Yesus Kristus to long pi kita kiba Pyniasuk pa Blei ka ba mut la ka pamut priang Yesus Kristus bat kata la khot ingiru bangin long kita ki brio ki ba Pyniasuk ikiwe in long ki ba Pyniasuk namar ka klin ke jong Blei kum bangila pule bene ka ong ba la dangi long kita ki ba Pyniasuk la khot ingi ki khunu Blei suk kita suk ki ba Pyniasuk na ba an khot iki ki khunu Blei ka pamut la dangi dan ka donut jong ka jing Pyniasuk la dangi kloi ban Pyniasuk hap deng jong ka perthei ka pakan riang deng jong ka jing ka ja deng jong ka jing bom ya sngo thu jing mut ka ta ken ka pan i bangi ngi long ki khunu Blei bangi dan ka to anut ka jong Blei ne ka long ka tin ka jong Blei ka ne ka step ange Blei kur khui pi we dong ngi long ki ba ya suk ba Blei bat kum ta ru ngi long ki nong Pyniasuk iki we ru and duai ha ka ne ka step a Blei jong nga wana khamat jong me smongu e ka tin ka jong me ka me hikai ngi we pi we in ko tra Jisu ba ye jong a ngin long a Blei ki nong Pyniasuk iki we ba tra Jisu ada dan na preng jong ki ba yo sngo ba snap e ka tin ka jong me in ko tra Jisu ka ne ka step ki bom pat sim la ka la ba mut ki bom pat sim la priang ye me in ko tra Jisu Blei nga duai in ko tra do men sim jong me in ko tra men pli ki do anu jong ki in ko pa Blei we can sngo thu kum no a Blei tra ye ka ta ban Pyniasuk ban me in ko tra ban kala ga bamut ban priang ye me par kum ju a Blei bikin long ru ki nong Pyniasuk iki we in ko tra hapreng ka perthei ka kan riang hapreng ka perthei ka bamut lap in ko tra da ka ne in ko tra ban wan ra ka jing suk a Blei ha ke imlang sa lang ha yeng shnong ha thau bat in ko tra ka perthei bro ka we in ko pa ya shame ka buram ka jing ro ka jingu ha ka teng ji sui dwai amen Blei kur khu we pi we baro ki pa shashkor ya ka tin ka jong Blei ka ne ka step bless you